Ti hagban kon sham ngai khle pi we pe we hagan ka por ka pamta lingba jong kane ka YouTube channel ka jong ngai khle ya pi ki khun jong ka bri nyotrap ki ba judon kata ka cingkit kli na banta kari bat ka jat leu kerpang ngai khle ru ya ka voice of the people party Naduba ka voice of the people party. Naduba lasem ya ka voice of the people party. Haduba kilalik ya ka ban seu persngap ki paiba hakeleng jong kene ke jela ri khasi jantia ke jeni. Shimun ki jinge bat ki jingle ki ba kahap banyak kendu. Ki jingle ki ba kahap banyak kendu om na benta ka kam simet pejuki na benta ka tauba ka tausan na benta ka ri bat ka jat pendriu ngitip ya ka kum kata ka jat pendriu hnyo trap hnyo skom barabor ka prathai ke shun ya ki priu ki baba ka khtin ke jung blai ko lada phi but yang lada ngi long ki nong but ki jung trai ka prathai ke shun compare what lada ka prathai ke shun hangno phi seng ya ka karteng ke jung nga hang ta ngadon ong khtin ke jung blai shisha kat kitu ke jingle haki por ba kiseng ya ka voice of the people party ki nongelam ki jongka ki ya kendu ki jinge ki jingsha berngem bersit claim bodyguard claim shot claim ndam kam kita ki biri pahara wat lah pedeng kita ki jing berngem bersit jongki wei hapadeng kamit ke yong kabakilik duriap namadaman percay ia kan nongrim jong ka voice of the people party hakipor ke ba kilik kembas election kiba bun kibalang ki paiba kila job ya ka pisah hakban kong ki job ya sangut ki amle bar ki job ya uwe UMP kabakam bang kam tiang galong ba ka jai pendriu gujungi kala panjab suk ya UMP tak kabatam nak lak hawe New York bagi wikit party kata kadai kasur jungi pai ba te ka jingkli ka junga daki kam ki bomdai ban penmi ya ka voice of the people party balai bat nak ke gadau balai bagi kita kecing berngam bersit itu bi ya ka voice of the people party hato mapi pi lasha penbam pisa danor hato mapi bakataka ri ke ben riu ke jengi pi kwa ba kadang sa haju si haju pidang kwa bakari ke jengi kadang duk si duk pidang kwa bakari ke jengi kadang yale kajing sya sersar tembor na kapor balai nagai kita Marsin bat ka VP HKSADC kai kita kata ka dawa ka usan ka pisyun juga voice of the people party yatu ngi kum ki pajba ngi ap khmi lenti ba phi percay lengba ki pathai khobor lengba ki social media percay ya ban percay kata ngapan keren kata balai nomor ngangadon ka jingkit kli nama takari ba ka sebentiu ngatip bakari bat ka sebentiu ko jingi mata ngem nom ya telisyu ngila perang khat ngila don la ka jong jengmut uba penbik udah yai penbik uba tu uba klaim uba le business arnembor udah le business arnembor uba kiu uba yar asu chatrai Denmark tak tahu banga keren Denmark tak tahu banga Christian yang ka voice of the people party
ngakwa mangin dup nguthu nak igadau kabat pisun thlong lu thlong sing ya ka voice of the people party hakmat tangi ka voice of the people party kam nam dan jintuna ne pisun bau barden uya thulut ya itu skim ka kumbak no ka sarkar kalamang namata ka wei ka konstitusi ne pisun ba nagayang jugi KSDC ki kimnom ai trading license yagi barjela ka KSDC kayale ban pendu no yagi tagi khajna ki mafer u MP jugi ulai chapo parliament ulai yasat namata ka roi kapar namata ki habaro saudong jong ne ka jela ka jugi bangi sya nyaw silang khamat da kita ki mender lane da kita ki bangat hapo border issue hapo border kita ki brim ki bangat haki area border u MP ji ul ira asbo parliament pisun nya kata dewe pisun nya kata ne balai ngumta namar ba ki jumpa kala haka voice of the people party yamata nganer benong ba ngem nom patlap ke jumpa kala ke jungka lana ka voice of the people party ka bakla bat ka kloi ban sakti hawar ka juban ka ba maki kila klei manga uba nengkong bangam nom kersan ya ka voice of the people party henry yamanta nga i baka nongrim ko jungka ka scam ka strong ka bet ka theu matang bat ka theu sawar thik pa thik dei namar ta kadau banga kersan ya ka voice of the people party rapi sutra teknik video ko jungka so ba share ha parlok ke jumpi bas soban ai ka like ke jumpi soban pan subscribe ban comment ki ba pidan badang ki tangga ni ki khobor junga hagan ka por bangta khublish bo